Yero utrai, haleluya. Para bangai be'e, kokin men, ki para hau trai Jesus Christ, ki khôn besus pa trong belai, ki be'i ki jong utrai Jesus Christ, ka khubor hakane ka por ke bakanta, ka bangawan roa, ban pensnyau, ban sam, hapedeng jong pi baro jong kane ka por, ke bakanta, ngaya weri pi, bat nga kentu yi pi, ki ba truang, bat ki ba sliang, ki ba sngau bang, ban sngap ban syak skor, ki khubor ki jong belai, ki khubor ki ba kanja mensiam, ki khubor ki ba kanja belai, tu pelaj ka por ba koridor jong pi, pediang kene ka khubor, ngangej, ublen ker kuengi, barau lang, ha kene ka por, ka ba kenta, ka khubor ka ba ngawan ruak, ban pensnyau, ban yathu, ban sam, ha pedeng jong pi, jong kene ka por, ka ba menta. Wat ai lat, iki jing penwit, ha ka jing em ka jong pi, hau pi syakriyo trai. Wat ai jaka, iki jing penwit ha ka jing em jong pi, ha ba pi syakriyo trai. Nga ong yi pi, ublay i yi pi, ublay i yang ublay i yangi, ublay ujit ingi naka naka perthai, ublay da kata ka jing cham sngo ba ka jong u, bat da kata ka ba ukwa yang ye pi, da kata ka mon ka jong u, ujit yangi, ka jing jit ka jong ublay yangi, ujit yangi ban syakriya u. Haleluya. Hato pim sngo kemen, hato pim kemen, ngai lade nga kemen, nga sngo kemen, ublay i yang ublay sngo sun yang ublay chem sngo ba, ublay da sngo ba de kamon ka jeng u, ujit yang ujit ye pi, ujit ingin nak perthai, ya ka bangin yo ban syakriya u, ublay ujit yangi, ban pensngau bah ya u, ublay ujit yangi, ban bud ya u jisu, ublay ujit yangi, ban le ekamon ke jeng u, ban kok ngo ya u, ban i ya u, ban im bat u, ban yaj bat u, ban im hakata ka lenti ke jeng u, ban im bat u belai, ban im hakak tien jong belai, utrai ujit yang utrai jit ya pi, habo belai ujit ingi, ban syakriya u, nga ong ya pi. Wat ai jaka, lene wat ai lat, lene wat snap, lene wat pek, ike jing penwit, bat ike jing pentut, kaba wan, kaba yale, haka jiem ke jong pi. Pek kene kawai, ujisu jit ya pi, ujisu jit ingi, ban syakriya u. Kok ngok iya kane, bat to yale sitom, to da try sitom, bat to da yainek minot, bat to da im minot. Kok ngok iya kane ke jing jit ke jok belai, ublay la jit yangi, ban syakriya u. Nga ong ipi, hau pi syakriya u belai, haba pi pendam pi kok ngok iya la de, ha kata ka jing jit ke jok belai, ban syakriya utrai Jesus Christ. Kebaning kong hi ke jing penwit, ha ka jing em ke jong fi, ke jing pentut, ha ka jing em ke jong fi, ka dai ka ne ka dok kai. Nga ong yi pi, ka dok, ka ne ka dok, ke jing kwa brai ke jong ka, bat ka jing mu brai ke jong ka, barok ki long, ke bau belai snyo ba, bau belai juk cem sngo ba, ha khamat ke jong belai, ke jing mut brai jeng kadok, ke jing kuat brai jeng kadok, ha khamat ke jong belai, kalong barok ke jing ijili sudah. Dia di kedau Paul apostol Ukran, tuangin ya pulih, kastiu Paul apostol cikin nong rom, pra kalanong, kedekat ke bahnyau, sengap ni kintin ba angkum ni, Naba kata ka jing mut brai ka jong kata ka dok kalong ka jing shun yo blai.
Nabah kata ka jing mut brai. Ka jing mut brai, ka jing kuat brai. Jong ka ni ka dok. Hakamat jo belai kalong ka ba ijli. Hakamat jo belai sngau ba, chem sngau ba. Bat ka jing mut brai ke jong ka. Bat ka jing kuat brai jing ka dok. Pitip na am. Kalong ka jing shun yu belai. Kita kiba kok ngok haka jing mut brai jing ka dok. Kita kiba im haka jing kuat brai jing ka dok. Kita kiba pen sngau ba haka dok. Kita kiba yai im kat kum ki jing kuat jong ka dok. Kim la ban pen sngau ba yu belai. Dalalay kinom la ban pen sngau ba yu belai. Dalalay kinom la ban syakri yu belai. Dalalay kinom la ban kongo ya kan ni ke belai la jit yang ai ya pi na ka perthoi ban syakri yu ngim la ban pen kongo ngim la ban kongo la da ngi la da pi kongo i jik thmu ka do phim la ban kongo i jik thmu jong belai kan ka weng ong i fi yi kan ka do hi haba pi yo i menta ublai i ye fi da kata ka jing cham sngau ba jo bat da kata ka mon ga jo ujit yang ujit ye pi ban syakriya u henry ye kan ka do ni hap pen sitom khop bat ni hap pen long mrau ye ka upola apostol kum no ukuran kum ne ukuran tu ye pulilang bat ngah ni ka por korin ka baning kong kendai ka lanong ka dekat ka ba ar punyau uang kum ni ngan pen sitom khop jadi ka mat ngan pen sitom khop yani ka dok bat ngan pelong mrau ru ya ka nganom snap nganom saskot nganom kongo ikijing sam kwa ke jongka ngan saklar penalun baro ke jing sam kwa jeng ka dok snap dengan ong ifi ong pola apostol nama la dengan kongo la dengan snap la dengan yai kat kum ke jing kwa jeng ka dok kat kum ke jing thmu jeng ka dok kat kum ke jing mun brai jeng ka dok yo ngaya lap ike we yela de yo ngalong bala kentai para banget be ko kilong kpa kilong kami ki khon samla kan thai bat chen ra ko ki ba i jo belai ki khon ba suspa jong trai ki banget ki jo belai u belai jit ye fi u belai jit ye nana ka perthai ban syakri o ban bud yo ban le ekamon jong ban pen sngau bhai o ban im bat o ban yai bat o ban long kita ki jong u belai da kata ka bau belai u it da kata ka bau sngau sum ai u jit ya pi u jit ya na ong ya pi nge dei ban pen sitom khop ya ka dok ngin pen long mrau ya ka ngin saklar pna ki jing sam kwa jing ka dok ha bangi syakrio belai ka dok bun ki dau ka ai dau bun ki dau ki mi ha pi syakrio belai ang bun ki dau ki mi na ka dok na ong ye pi what I love e ke jing penwet what I jakai ke jing penwet what snap e ke jing penwet what snap e ke jing pentut ha pi syakrio belai da yen bat daba pen sitom bat da ka ba sha sitom shisha da ka ba sha sitom shisha ka kam syakri belai ka ba koridor ba ka kam ba pitre sitom pite ye ka yin ka jong pi shabam jukot pite ye ka ta ka long yin ka jong pi habam jukot ba pin poi nga ong yi pi hawa pi syakri yo belai pi kok ngok yo belai pi ik yo belai pi pen sngau bahai yo belai pi but yo try jisu ki jing pen wet ki jing pen thut ka baning kong nga ong yi pi kin mi kita ki nong shun ye pi na ka ying ka jong pi haleluya ngim de ben sngau phala ngim de ben sngau lengo e kata namar ka badil dap keren lupa yang ai fi naga gospel jong u Matius chipeu kalanong kada khat ka ba lai peu nyau pule na do lai phen reu ha do lai peu nyau u jisu ong kum ne ki nong shun ki
kita kiba kiba syakriu kin mi bat kin don kin long kiba day nakaying ka jang uhi shisha kiba bun ma pa duai bat kiba kwa kabangan kersha ni ka jing duai ni ka benta ka jongki nga ong kum ne pek ngai tu ifi habaka long kami ka kwa ban syakriyo belai ka kwa ban le ka mon jong belai ka kwa ban pendap ka hok jong belai ka kwa ban im shisha ba do belai kwa ban ya shisha ba do belai ka kwa ban syakri shisha yo belai ulok bade u khanglat ulok bade u penwit ulok bade u pentot ulok bade u kranbeng ulok bade u isi ulok bade ikan jing ikat kajing syakri yoblai kajia lada ulok ro umut ban syakri yoblai ban it yoblai ban kok ngok yoblai ban pensnyo bahaya yoblai kalok bade ka isi ka ikan jing ka penat ka keren ke ketin ba bunjai ka penwit nga ong ipi kilong kumi lada u khun ro u i yo belai u kwa ban yai thik kat kom ka khtien jo belai ki kimi ki khpa bade ki penwit ki penthut ki khang lat ro nga ong ipi de kene wat sngolingo ikane pi mat ikane pi kendo ikane pi syam ikane wat sengau pelai ya kan namar kene barok dap ya tu lupa ke ketien ke jong trai Jesus Christ u Jesu am kinong syun kita ki ba syun ye kita ki ba penwit ki ba penthut ye ga pimut ban syakriu trai kim de ban wan nabar kilong nakaying te shisha mentang ka bagi ikalang la pendap ya kan tu Jesu ang kene ka wai kentin lada pi dang i yo mei jong pi la ne yo pa jong pi la ne kin men jong pi la ne ki para jong pi na lor jong a pim de ban yo yang a ong jisu kum ne la de men dang i ye kalok jong me bat iki khon jong me ye kain ka sam jong me na lor jong a mem de ban yo satia yang a jisu kran lada pi nang i yo lok jong pi iki khon jong pi iki inka sam jong pi na lor jonga pim dai ban yo satia yanga Jisu haduk ka tau kran de ka ba mut ba nga ong pi ka ba khang kordor bat ka ba randor ka ba dan kam ka jing em jong pi ka ba kongsan ka ba dan kam ka jing em jong pi ban syakriyo lai ban syakriyo try habangi syakriyo belai ni hap rai hap kod jingmut hap len ladi Jisu dap ong lupa ni kintin Jisu dap yatu lupa ni kintin naga gospel jong Marcos pra kalanong kada khat ka balai pusa Jisu ong kumni unu kano kino kibamon bat kibakwa ban wan but na din jonga wan but na din jonga shim shuai karai shim shua kata ka jingkut jingmon shim shua haladi ban len ya ladi cisin ka bagi ong mentangan syakri yo belai ngan but yo belai ngan komo yo belai ngan pensnyau ba yo belai tang yo belai hingan pensnyau ba tang yo belai ngan kongo tang yo belai ngan syakri ngan yai bet baru Jisu ka ba mut ba yaladi ni hap len unu bemut ban but yo try lada ngimpat len ladi ngimpat la ban but yo try cisin ma pila but yo belai ba pi but yo Jisu pi but yo try pi dulun baru ki kam sngob ha jong ka perthai pi dulun ki baru jong ka perthai ha pi yo Jisu tu ang kumne namar bala de pi duro kene ka wai wat sngob babi pi yo kat Jisu namar de pi yo ka perthai baru ka wai
kaman toy ayu ye pi. Namar ba kanika do ajong fi. Kan longkum usun tiu plang. Kebatam sibit upo. Telur layap lakut. Kam dan jing mentoy. Tang sibit. Lada pi yo ke pertoy baro kawai kaman toy ayu ye fi. Kanika wai. Kebama kebas ngoma lada pi du yo jisu. Lada pi du ke jing pen em. Lada ke men sim jang fi. Ngaong pi. Lada ke men sim jang fi. Menta pin kut no akadok kan poi hang no. To bishar bah. To kali bahaya ladi. What can sting? What less sting? What new sting kena kawai? Mentang yang im kena kadok. Mentang nang don kalat ingi ban puson ban perkat nang don kena ke kabu yang ai pi. On ding lakut na naga pertai. Hang no pin poi. Hang no ngin poi. Piju perkat na am. Piju puson na am. Hang no pin poi. Hang no ngin poi. Namar artli kelenti kidon. On lakut na naga pertai don sa artli kelenti. Kaban jit ye kita kalong nang ni. Om dia na poi settingan jit am. Nang ni nang lupa. Baik nga ong ipi. Kawai kalong si kajing yap. Kadika dujak. Kabashar kai. What can sting? What let sting? What new sting? What let bam patiaw ka dujak yo pin babi kabashar kai. Nga ong ipi. Kawai pat. Kalenti si kahimao belai. Si kajing embam jukot. Si kaburam jong belai. Si kata kajing kawai syong kurim utrai. Habadan kajing kemen. Ha kajing embam jukot. Banjit ikata kalong nang ni. Nang ni. Kumno pin jit ikata. Kumno pin ya ikata kalenti. Ublay. Ula jit ya pinay na kapartay. Ublay. Da kata kajing chams ngom hajong o. Da kata ka mons ngom hajong blay. Da kata kajing kwa ka jong blay. Da kata ka mau blay ya pi. Da kata ka mau blay ya pi. Ujit ya pinay na kapartay. Ujit ya pi. Ujit ya nga. Ujit ya ngi. Bansya kriya o. Ladi kwa ban poi si kajing embam jukot. Ladi kwa ban poi ke himau blay. Ladi kwa ban poi ke buram jong blay. Ladi kwa ban poi kata kajing suk. Ladi kwa ban poi kata kajing kemen. Ladi kwa ban poi hakata ka hima ka jong blay. Nang ni kabangin penkongo. Nang ni ngin kongo. Ya kan kajing jit ka jong blay yangi. Kaban syakriya o. Nginam snap e kajing penuit. Nginam syashkor kajing penit. Nginam ay jaka. Nginam ay lat. Nginom ailat, nginom ai jaka, kijing penuit, kijing pentut ke bawan, haka jam ke jonga, haka jompi, ngide ban long ki breuk ba len lade. Ngide ban long ki ba len lade. Ban syakri utrai. Haleluya. Namar tang sibit pin syak sitom nang ne. Sibit por ni syak sitom na mentau Kris nang ne. Haka burom jong upat. Jiunom. Bat la jiunom. Pindon haka buram ke jong trai. Ban syak sitom kalong tang sibit. Ban trai sitom kalong tang sibit. Ban im sitom tang sibit. Ban syak kita ke jing penuit jing pentut kita jing keran beng kita ke isi kita ke beng nyapi kalong ban syak kita haru kalong tang sibit. On la wai nang ni. On la kut nang ni pat. Haka buram jong belai. Jiunom, la jiunom, kebam tip kot syok. Yaro itrai, haleluya, kementoy yu. Hakan ke pertai, keba shibit por. Kat nusingi pinsak, kat nusingi pindon de pertai. Baik ba, on ne lawai ke jing im nang ni, hang nongin foi. To perkat ya kene. Dai te kedaw kene kapor, ka kubor ngawan ruang. Ban pensengau pedang jompi. Ngaong ipi. What island? Kini ka dok ka penuit ipi ban syakri utrai. What island? Bagi tiki nongshun. Na ying nang sem jompi. Ki kanglat ipi. Ki penuit ipi. Ban syakri utrai. What ngap? What kongo? What aijaka? Ya ka bamday. Kabadai ke dia ketin jong belai. Ngaong ifi.
วัดไอจักะวัดไอลัดเยกิเตว่าเป็นเวทเป็นทดเฮาพิมุดบันชักเรียวตรายฮาเลลูยาบาลัยบันดอนกินแบบเป็นเวทบาลัยบันดอนกินจริงเป็นทดพิเทียบนะก็ลองคุมเนี่ยพิจิตพิเกาะโง่ya kata ke bau belajit ya fi ban syakriyo ujisu ulong close step uba pernai pijit aga jing em jong fi ya ujisu pidon ka jing shai kata ka jing sengau shaman sim pidon ka jing shai ka bakan jablai pidon ka jing shai ka bakan jaman sim hanrai ka jing shai bat ka jing dom kim ju yadai kidon bat ka jing yala ka jingala markanti ka jingshai ka ila persyai ka jingdom ka ila persyai ka jingshai ublai baim bat ki blai thau ki bayap ki ba klam don mensim ki don hapdeng jing jingala bat ublai ubaim don mentayu bat ki blai bayap ka hok bat ka bam hok kim ju yadai ka bam hok kayle ban yele persyai ka hok kayle persyai ya ka bam hok ka ba khoi bat ka bam khoi kim ju ya dai ki don ha pedeng gi jingala don ha pedeng gi jingala ka ba khoi kayle persyai ka bam khoi kayle persyai ya ka ba khoi ka himau belai bat ka dujak bat kahima jong sim jang jingdom ngaong ipi kidan hapdeng ge jingala kahima utrai baik kaya khun teng ublai sai ki breu ge jong ban trai hapdeng jong pi ban yalap ye pi ban kren ye pi ban bet ye sumbai jong blai ban pen snau thu ye pi ban penwalam yang pi ke himau trai pitip na bat usim jangga jingdom bro utrai dan bor bah upen baklai ki breu uriam ki breu kumno pen baklai ki breu menta pio sngau ka ketien joblai sipang ulawan ban tu menta pio ban sngau tu ban syekri utrai sipang ulawan ban tu ka jing sngau tu jong pi piklet no ega jing hikai ne ketin jong trai upen bakala no pen poi no syaka pertai syaka jing ijli ke pertai kadona pedeng ke jing ala ka jing thmu jong suaitan ka jing thmu jong sim jang ka jing dom ka jing penjot penjenjar bat kalong ban lek benye pi haka dujak ka jing thmu blai ba em blai ba bha blai ba dap da ka jing e ka jing isnai ai pi ka buram jang un ai pi ka jing sok un ai pi ka jing kemen un ai pi ka jing embam jukot pinelek kemen ha ka hima ka jing haringkat hangte bat ki angel ki ru khot ki jom blai kata ka dei ka mon jom blai kata ka dei ka jing kwa jom trai kata ka dei ka plan ka jom blai i ka jing em ka jom pi dei te ka dau kolong haba pi syakri yo blai ha pi bot yo blai yai baru belai, pi im baru belai, pi pensingau bahaya belai, pi ma de ke jinge, pi kendo ke jinge, pi dan hapeng jeng ke jinge le, hai ingat sam jong firu. Kiba buon hi, kiba pak duai, ki ong wat na ingat sam ni hap mi no, ki ong kimut ban bek no yang ni, tang na kadau banga syekri utrai, tang na kadau banga i yo belai, hadu kata, tu wat singau lingo kata, wat singau pelai kata. Ala syabe aslam no mi no utrai ong la de ki be epi ne ka wei ga jaka wei ga jaka wat kuslai ga jing be wat kuslai ga ta ga jing be na ying na sam namar u bai nga ong fi ki be epi na ying na sam ki kan tai epi na ka ying na sam ki kan tai tang ne ka do ki kan tai ne ka do ki be ne ka do ha ka do de piap shitom piap syak shitom piap ile shitom piap syak syok hap syak bom ro hap syak kran ben ro hakado hanrai ana po hang te bade
Ublay syambe ifi. Ublay syam kentai ifi. Ublay syambe syam kentai ifi. Ublay pediang borom ifi. Upediang i ifi. Syak ting ye katay nga. Syak ting yo tay. Kentai ki brewan syak ting. Kebama kanay kaway. Lada kentai daw balay. Lada be daw balay. Mat bat mensim hakading bam juliam. Hak sain bam juyam. Kata kalau kebama. Day te kadaw nga ong ifi. Ublay i ifi. Ublay singaw bah. Day ka jing chem singaw bah jeng. Ujit ifi. Ujit yengi. Ban syakri utrai. Tengah kentu ifi ngai wer ifi. Syakri kambah ublay. To syakri janai ublay. To syakri klem da syapting. Yo try Jesus Christ. Syakri yo ublay deka donot. Pat naduk ke mensim. Deka jingmot. Deka jingem ke ba IT lot. Deka jingem ke ba syangyak lot. Deka jingem ke ba len lade. Deka ba kod jingmot shisha. Ban buat yu jisu. Nga ong ipi. U jisu la januan. Unom slam syo. Ula januan. Syakri keloi-keloi mentah. Kenang ba pin om babi. Kenang ba jing babi kan om lap ifi. Ben keloi yela deban syakri utrai. Lada pin syakri utrai mentah telano pin syakri belai. Lada utrai wano pin babi. Pinong barok syakri tu kapor ka doni ngaban syakri utrai herengam dan por. Pin babi. Lada pin syakri utrai mentah telano pin syakri utrai. Syakri keloi no utrai Jesus Christ. Syim kena ke kubur. Pediang kena ke kubur. Ngangek ublen ker kuifi. Ublen ker kuingi barok lang. Yang iki bayo sngau. Basyak skor. Nam ta ko brom jong try. Shua ko bangan syong na ko ban tuai mata jompi. Tu ni tuai. Try jisu. Yarap ikilong kupang kilong kami ki khun samla kan tebat shenrang ke hap ki baret. Ki basyak skor ke bayo sngau ko ni ke kubor jome. Ngadwai ni ke por ke bakan trang awan ban dekar kui ki. Kerku ki abalai jonga ko pa be e. Pendap ke jing suk ba jing kemen ke jome. Men sim khoi nang yalame ki pen syad bor ker shan bor ki. Bakin long ni beriu ki baklain ban syakri me klam da shapting. Bakin long ni beriu ba shlur ban syakri me ko troy. Bakin nang man shim harade ko troy ke ba len la de ba ko jingmot ko troy. Ban bot ban syakri ban persngau bai ka man ka jome ko troy jisu. Yarap ek ya blai isnela me ki ablai jonga. Nga kran ba ka ktibadan bor ke me kan kner man yarap la me ka jingem jong ki ko troy jisu blai jonga. Men sim khoi pen slap pen dap ek ka ding ba ka bor jonga revival ka jome ko troy jisu. Shim ka borom shime nga ai. Kateng jisu ngipan. Amen. Yaro itry. Ublen ker kuifi. Ngin second hawai pat kapor. Ngin yaiwan roa ki kubor ke jong try. Ban pensngau, ban sam, ban ya tu apdeng jong pi na kapor chi kapor. Nam ta ka borom jong try. Amen.